Kementeri Ketenaga Kerjaan Tyngka jong ke Sorkar Pdeng ke Nirmalasi Tharaman henen kesi kala ong ba ke Sorkar Pdeng kadang penteri shibun ki projek ka kabaide ba kejing snai ki lentirel ki surok bat ki jing penyesok ling ba jong ki kat ling sun ki ba kwat shaduk ke shilak lai pusau hajar ars pak Klur Tyngka na ka benta ki jela ka than chete la mingi haba ajin kren ka jing lang penhap perdai ka Natural Allies in Development and Interdependence kani ka menteri kala ong ba ke Sorkar Pdeng kala be shibun ki jing rap na ka benta ban kentiu ki surok bat ki lenti ki sinkin na ka benta ka than chete la mingi kat kum kani ka menteri ke Sorkar kadang penteri ya arpo teli ki projek ban snai ki lentirel ka bakwat sya ka nyau pusau hajar Klur na ka benta hajar khatway kilometer ha ki benta ba per jong ka than chete la mingi ke Sorkar Pdeng kala penteri ru Kumba sau hajar kilometer ki surok ha kani ka than ka ba ka jinglut jing sep kala kwat sya ka san pupra hajar Klur Tyngka nalor kani ka menteri kalai thu ru baki don Kumba khat santali ki projek ki brang penteri ha ka be day bat ki kat ling sun ka blak kwat sya ka hajar spa Klur Tyngka. We were together, commerce, culture, connectivity, convergence, and also, conservation and looking at capacity building. So these 5 pillars of commerce, culture, connectivity, and also capacity building essentially captures all the areas which are so far northeast. Kumba International Film